Hashwa ba ngan ai ka khubor nga kwah ban ïalam ïa phi da kawei ka jingrwai, kaba ïa kane ka jingrwai ngan ïathuh ïa phi. La rwai da kawei ka longïing Garo kaba la dap mynta 100 snem tam, la jin 200 snem. Bad kine ha kajuh ka minit ki la leit noh bad khun bad kmie bad kpa, tang na ka daw ba ki bud ïa u Jisu. Te ki la shah khrai khlieh. Bad katno ka jingsngewsyrkhei kaba ngim lah shuh ban mutdur ha ka jingim doh jong ngi kum ki briew. Te kata ka jingrwai, ïa kane ka jingrwai jong kine ki Garo la pyndonkam da jin baroh ki ri jong ka pyrthei. Ngan ïathuh ïa phi, te ngan rwai nga ruh tang khyndiat kum ka dak ba mynta ka sngi ka dei ka sngi ka jong U Blei. Hashwa ba ngin poi sha ka khubor, te phin ïa sngap shwa khyndiat. Ka diengphna shakhmat, ka pyrthei shadien. Ka diengphna shakhmat, ka pyrthei shadien. Ka diengphna shakhmat, ka pyrthei shadien. Ngan ym phai dien, ngan ym phai dien. Nga la kut jingmut ban bud ïa u Jisu. Nga la kut jingmut ban bud ïa u Jisu. Nga la kut jingmut ban bud ïa u Jisu. Ngan ym phai dien, ngan ym phai dien, ngan ym phai dien, ngan ym phai dien. To, khublei shibun.